Unmino Usharukan nakayinga baponam jong Habandra Mumbai balaim lasa la arpotnem yang inasngap menta balai Usharukan umino nakanekaying ka baponam ka jong kabalasa daki potnem kanekaying ka baponam jong babaro ki breu ki atibha ka bakarteng ka manat banlesa no syapuja kasa kajing jong jaki bhakani bat ka rahul pritsing kum ki para marjan Hakane kapor Usharukan ka tengah jong ka Gauri bat ki kun jong ki Aryan ka Susana bat Abram ken sa no ha ka wepat ka jaka kata ka apartment komplek ka badon ha bantrahi ka bakarteng ka puja kasa yakane ka ying la dei trai da unong snaflim ubashnu bhagani bat ka ying ka sem ka jong ki bahaying jong ka bhagani ki bakan thopru ya unong pen mi film ujaki bhagani bat ka tengah jong ka badai ka aktres ka Rahul Pritsing ki basyong basa hakate ka jaka kane kamut ba Usharukan undon ya ki paramarjan ki bapawnam hakasin ka banikong hadin ki posnam kalong ying jong Usharukan ki mino nakane nakadaw bayakane ka ying ka bapawnam jong ki kamanat ka badon habantra ki balasa la kumba arposnam ai namar kadon ka cing pentre penbha bat penhe yakane ka ying ka jong namar ka ne ka ying ka dei ka cing tei pateng kumta Usharukan ula penon kam yaki cing menjur jong ka an na benta ki cing kala bat ka cing penbha kan chimpor kumba laisnem ai wat la ya ka tei ka ying ka baponam ka jong lapen kre ban penhe bat penbha ula thmu ban ai wai arteli ki ying ki badon hakatei ka ying ki badon sauteli ki mala ka banikong ka baar bat ka bahen riu bat ka bapra yaki apartment balai wai na benta laisnem ka bapentikna ya ka jinglong kerpang bat ka jingsngan ya ka ying kasem hakapor ban penhe bat penbha yaka undal ada penbhai ka manat kumta ka long ying jong Usharukan kan salet phai biang sakatei ka ying ka bapawnam ka jing penthamai Lakshmi ilinti bakan penlong ya kamanat ka bakam itana chushu hendra ya kijing te pabnia sapang kijing kala umpat la bapenpau hadu menta ka konhun jong Usharukan kadang petiknaru baka ying basipor jong ki kan long ka basngan bat ka bakarpang da ka bakhenya ka jinglong slur jong Usharukan ha ka pertei ban pentikna ya ka jisngan jong ka long ying jong kalong ka bakong santam kane ka jingkala ka basipor ka lapen lengo ya babun kino kersan namar la kenya ka manat kum ka jaka ka bakong santam hapo Mumbai ka bakring ya kinongwan jung kai man la kasngi hanrai ka jinglet jong Usharukan kam dei ka bane ka ditang ka jingpen bet ka basipor ka ba ka yeng bau ije kadang yo ya ka jingpen kaladur Kublai Shibun ngin sekendu pat taki wepat ki video Sobha subscribe ya kane ke channel kenang bapeni yo susu saki wepat ki video ki bakum kini